parlok bro kam tam tegi parlok rawan ki baju sotanat bha ban lech ki competition khwai do kha ba pher te man tang ora hp ya ka we ka notice khwai khabam ka nia ko khwai khabam ka bare hapo sakwang southwest kha sil district ha ka south rigu september arjar pulai ka bare sngi ning kong te ka ne ka dia ko khwai khabam ka long ka best bha nam ta jong pi ki parlok la da village namar ba ki don hadu nyau pho san tali ki price kata nyau pho tali ki consolation price ba san tali ki price ba he te ka ne ka chikop khwai do kha ka long ba biang manam ta jong pi ban lech parlok ramar ba ki don ki consolation price ba bon ba ka sin ka maning kong ba ngayo i ba ki consolation price ki don hadu nyau pho tali kamud la da pi yo lai tadi south tali ki do kha kamud pi la yo ya kita ki south tali san tali ta ki consolation price te tong ya ngap bangan police pi ya ka ne ka notice khwai do kha yawan sha ka jing khwai khabam pen panya iba Jeffrey badu jakrem ba deng rangmar ba iba jamnut wanyang kajaka ka diha sakwang southwest kha hill district katari ka diha ka south rigu september arjar ar pulai ka bare singin kong pat ka post rang khwai kalong kendai ji price teng men step hadu ar de janmit kamut nang madu price teng men step hadu ar de janmit ka dor tiket kalong tang san spa tingka shin wiang we khwai te ka pung ka barak thamai bha bat ka ba itnat bhai pung jong iba deng khar darin bat ka pung ron tang ka we hin te ki jingai tu bha sap bha ka baning kong pinyo san phojar ka ar pinyo ar phojar ka balai pinyo chi phojar ka basau san hajar bat ka basan san hajar bat ka don ru ka consolation price adu nyau pho tali mar 6000 tingka kamud la da piyo ar tali ne lai tali ki do kha kamud hang tang angej ba phi la yo ya ka consolation price adu ar tali ne lai tali te kamud ka long ka price ba bun ma du ta angej ba phin salej baro sha ka ne ka jing ku yakop khwai khabam hapo sakwang te na lor ki do kharim babun en the thmai biang sa ar quintal tam ha ka ar pun riu tarik na pra ar jar ar plai en bu jaka tang men step sau tarik ha ka por san baje men step ki don ru ki nong diwi di khnyang ha ka te ka sngi en chim jing thoy baro ki jai do kha om sha ban sa jing bam kat bom pade ka por khwai ki rawon ki dei ban up ya ka por ban sedang telar ki kwa ban tip kham ne sma phune ki nomor khandai ar lai pra not sau not iway la ne pra lai nyau sau not ar lai sau pra la ne pra nyau pra lai pra ar pran riu te hakata yasni ko don ru ka loki dru ko best ba nam ta jong pinga tra ki nong panya kin sapani la kai da kapisa te salik nang chakane ka jakob khwai do kha la ne ka jakob khwai khabam parlok namar ka bayrung long tang san spading ka henry pinyo i ba ki price ba bun ba hadu nyau pho san teli kan thup lang constitution price ba ki price ko he kham tam ka baning kong le san pho hajar tengah ngej ba pin sayo be namar ki price ba bun nyau pho teli ki constitution lada pidon bok lai pin yo adu santlin ru teli ki do kha namar ki do kha ba thang nei ki long ibaret te salong balak kre lupa ki pajba tan ge parlok rawan banwan sha ka ne ga ko kwai do kha chisin ba pilada yang ngej ba pin sayo be ya ka konska ne ka consolation price te tang ka ne ko blech bun ngi kan du ha ka te ka sning kong sauterik ba pin ya simenta shirham ha ka ne ga ji ko kwai do kha ka ji ko kwai khabam bala panyaj da ki no panyaj ha ka ne ka sngi te ka ne ka chaka ka de ha po sakwang southwest kha hill district than mau kwat tang ka ne kuble shibun